Very good and very effective. U Lat ka jylla Meghalaya u Satya Pal Malik hynne ka sngi u la plie ïa ka ïing skul bad ka college kaba thymmai jong ka Kanchi Kamakoti Vidya Bharati Vidyalaya ha Mawbah Barapathar, Shillong. Haba ai jingkren ha ka jingïalang u Satya Pal Malik u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw halor ka jingshisha ba ka tnat pule puthi kam shym la ai ïa ka bynta kaba kongsan ha ka ri. Haba pyntip ba tang kumba 6% na ka jingmang tyngka ha ka ri la pyndonkam na ka bynta ka tnat pule puthi, u la ong ba katba ki skul bah pat ha ka ri USA bad UK ki ïoh da ki spah tylli ki Nobel Peace Prize, ka India ka ïoh tang 12 tylli. Ha kane ka sngi u MLA ka thaiñ u Bah R Rapsang u la noh synñiang 15 lak tyngka na ka bynta ki tiar furniture, katba ïa ka laiphew bikas ka jaka la ai sngewbha da u Prahlad Tur, uba dei u nongtreikam lajong bad u nongtrei mon sngewbha ha ka jingpyntrei ïa ka skul ha Nongpoh. Kiwei pat kiba la ai jingkren ha kane ka sngi ki long u Nalin Mehta, Director NEIGRIHMS, bad ka nongïoh khusnam Padma Shri, i Kong Patricia Mukhim, iba long kum i symbud kongsan ha kane ka program. Students coming from different social, economic and religious backgrounds. This school being run by Vidya Bharati has imparted very practical and relevant teaching under the Meghalaya Board of Secondary Education curriculum, securing 100% pass and that too all in first division in the academic year 2021. Ka seng Shiv Sena.